Ka jingyang jengki khardop krong khajana ki bala ai jingbet da ka khasil Autonomous District Council KHDC ha shilenter ka strok ba National Highway 6 kadai ka bala slam bat ka bala ta bha ya udok usok hadu ban kiudor ki marba mardi bat ka jingmam kren jengki nomi khmat riboy kalami ka jingkan tho dangshen na ki nongilam ki ba khmat jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association MCTODA la ban syupen kan mau dang RTO duna kata Maria Sei Madanu Shulong Mil ukurwa ka artiar halor ka jingyang ka khardop krong khajna bat ka jingpha khang talano jong ka office udupti commissioner ka riboy ya ka wei na ki khardop ka bodon ha umdihar ka ba ai kerteng kum ka KHDC non travel commercial transport operator checkpoint haka khat artrik nai lur arjar fly u ameli ka nongpo uba meral bon CM ulakran hakilat thai kubor ban ong ka jingbu i khardap krong khajana be ai kadai ka wei ne ki daw jong ka jingkieu ki marba mardi bat ki tiar gitar haka jalla halor kani ka jingran u ameli ka MCTODA lengba advesa uba Jonas GT Lamare ulong bakan tho shimet yoni nomikman balalen bawni ameli ukran menta habaw ladap long ameli bon snam Di nakapor siya kapor ngi ka jingdon juga ni kitolkit ka kata ya ka lek kawan ka kata ya ka ngi yu we no ki nomi khmat jungi ru ula kren sha ya kata mo kren sha gilat pathai ku boru ong ba ka jingdon juga kitolkit ka pen kiu ki marba mardi mo Henry ngamdi buka kentok personal kani ka de jing sisha naduk mensyua ki tolkit kiladon Henry balik klim le beliau klim keren naduk mensyua mentah bade sedang bangin yaki gini ki isu mentah imat yo kadang ki isu politik sebab ban sim kabui pat ba mdi banga keren mo ino Henry kadi ke jing sisha yo ban su penbit pat ba gini Henry lai i mentah lalong MLA dekat tu kan isnem kidon kita ngilai jing tho si po Delhi ngilai keren le bagi pula patai kubor mo te kani ke jing jah ni po kani ke jing syakem ju gitu ki bepenyai kini ko ini ki tolgate ke bodan ni po ka national highway ru kalong ke ke bangilap ka bangin ai kuble ya ka jing trish tom ju ki press mo namar ba makiru kila budin ya kani ke isu ki lalap ki lagi jong ki khmat mo baka don sisha kadi ka bagi complain bangi umdi bangi su complain tang halair Henry ngilalap ki sisha ngilik kendu iki bor bahalor you CM bad ki ai ki jing tho ko mangor omne te ki ship ki halor kata te mentaru nga sutanat baka district council ka kadon ketuka ka ai ketuka show cause notice mo tingnya pe ke banjah halor bani ka show cause notice hakawai kaliang ba masalana marngar ubalong kumu presiden MCTODA pat ulong haribhoy kadai ka district babon bhai ki khardap krong khajna ki donru ki nomi khmat ki bakran bha manchwa ki jing upai ba Henry menta kini ki lakan jar kata nadu ba ki don hakaliang sensar la ha KHDC ni ha ka sarkar chla ngimde bangi kan personal yo no haraya kani ka wingin nga masgo bang ngimla ban step ta ban kran kolong bangi i ba ki don ki nong ni khmat na ribhoy jungi ki long dynamic ba hakini ki por ki ba adap ki mi bahate ban keren ya kinu jing ki mi kida keren mo kida keren do bensin kida keren ya kata ka jing jong pai ba hari mentang nga iba la kan jaja mo te kani nga pen iba ka jing jonga simet ku bunung elam imat kasuk bah ban keren lada pidon ha ka opposition imat kini ki basidon opposition ngi ki ya melin ma ban kan pathar bet ban ter teng bet te tang ba ngili iban daladon ka ruling nga iba kasem sistem yo no te ringa kan tu ban ai mensim ya kini ki noelam jo kri boy ha kini ki snem beradab ha ki don ke balong ka ki long dynamic kum tu ba mentaru la de ki don ha ruling mo menshwa ki don ke opposition jo ka council ngam baklama mata don ruling asko mentaba pimdei ben banja no ka tu ke jingkren namata uduk usuk namata mo namata basem nyajaf semanot mentah kemud ba naliang jongki kemud ba kide ban keren kerpang amar babun mentah kini ki tulget ke balap ngi kini ki khrop ke jana kide po riboy district